paidbah ba ki sngewbha ban wan ban sakhi da la ki jong ki khmat namar ba bun sien ngi ki briew ngi shu im ha pyrthei ngim tip te ngi long Khasi kumno, ngi hap ban tip ïa kata ka raibi ka mut aïu, ka ha jingmut jong nga ka raibi ka mut ïa ka jingïaid pateng. Kata ngi kum ki briew ngi leh kano kano kaba sniew ha ka jingim jong ngi ka mut lashai ynda hadien habud ngi kum ki jong ngi sa long sa bud pateng te. Ngan ym batai ha ka film ka long kumno hynrei dei ma phi ba sa wan ban sakhi. Ïa kum ei ha te film Raibi? Ïa kum i ba pynbeit i actor. Pynbeit i actor mo. Te ka long kumno ka film, ka ai jingsneng kumno ïa ka imlang sahlang? Ka bynta kawei ba ai long kumno. Long ngi kum ki briew. Namar ka bai bynta. Em, kaei ka jingïohi jong phi to ka film kan phi act phi. Namar ba ha to ka film ka don ruh pat kaba ka jingsniew kaba ka wan hiar pateng ha ka ki khun, lada ki mei ki pa ki bakla. Te kaei ka khubor ka ha imlang sahlang? Kata ka khubor ba mynta long ngi im hangne ha pyrthei ngi dei ban long ban im da ki briew kiba bha. Namar ngi lashai hadien habud ngin hap ban long ki mei ki pa kumta ruh ngi nga long kumne. Te lada nga nga im ïa ka jingim kaba bha, kumne ki khun ki lashai ki ïa ngi kan ba ngi ïa ka kti kaba kumne. Ba ngi ki kmie ngi dei ban ïa ki khun ban ïa ka kti kaba dei, bym dei ha kaba sniew namar lehse la ka jingleh jong ngi kan ïa pateng shipat sha ki khun. Te ki briew mynta ka trai khynnah samla mynta bun ki bym tip ka mut ïa raibi. Te ban tip tynrai kata ka raibi ka mut wan ban ïa ka film. Te phi kaei ka jingïohi jong phi namar ba phi tyngkhuh bad Arman? Kam don em ka jingtyngkhuh ei? Kam don ei? Kaei ka jingïohi jong phi ba i Arman bad i Ricky ki ar shipara? Nga itynnad ba ki namar kine ki dei shipara ha pyrthei. Te hangne ruh ki ar shipara itynnad hi ngan ong kumno. Itynnad ka bonding jong ki. Te hangne ba dei ki long ki stranger ba ithuh iwei iwei. Kum Ricky dei ba shun ïa i Arman te. Tai. Nang batai ba. Khublei shibun. Ha? Ya.